Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka amrit sem da ka jing thmu ban ai ka jing shakri ba khambha ka bayajan bat ki nong shong shnong ka jilla kumju ban kintiu ye ki samla don sap kala penlong da ka amrit champion than Meghalaya bat kala poino sha ka bakut menta ka sni balang ka amrit sem ha ka jing trailang bat ka series X kala sedang ban penya ya ka amrit champion hunt Meghalaya nadu upana risau jong snem arhaja apusan da ka ba kinong ishim benta ha ka bayde bat ka jinge kop ruai ka jinge kop shot ka jinge kop draw jing draw lingba ka online ha ka ne ka sngi balapan long ya ka final na ne ka live grand finale jong baro ki jat jinge kop ha state convention Shillong lawan bandan langru ka kong Brenda Pakenteng ka director of tourism ha ka ba haba ai jingkran ha ka ne ka jinge lang kala ai men siem bat ai ka jinge ro ya ka amrit sem kabala shim ya ka ne ka benta ban ai lat bat ban kim tiu ya ki khun samla ki badan sap jong ka jilla haba yo ban yakren bat usamla kit ku par nong sit ubala poi sha ka final ha ka jinge kop ruai ulapan pau ya ka jing songu bat ai ka jing khublei ya ka amrit sem kabala ai ka rinsa ni ki khun samla bakin yo ban pen pau perthai ya ki sap baki don Keteng jang ka di faster field rent thiang ngasa ha thon mal pochlo kani bang adro mata te ka don ka jingmut hima markumba kani ka penong kani ka amrit simen te kalong ka strong foundation kan ba kadis pangka simen demo tengah wanra ani ke jindro kan ba ni ha kasi ngi don kini ki mau bena kalong na nadu ki por mandai ki don sa du mata la long ka strong foundation deh hadu mentar ki dang don sa te ka don ha jingmut ngin kuno bangan penwan pan makan long atat ka tradisional ya kumingi ki kasima ke baru ni pailapat asu bum tu kalong kadak jong kasi ni long nadu nandai du mata nadu por barim don hadu mata nginang pandan kambe ka mangli te nadu msadang school kum tu hin nadu ba nang li school e long sutanat mama ban le ikniki jingdro ko high copy ni sedang tai ni ko competition te kila abun ni bang le ki ba job ru abdan ni ani jil jong ka chri blossom ngala job jong ke graffiti ke Meghalaya diru la bun ma kan mau ru school ha college che long se job bi sebar jala ha japo se program po gatiru tengah sajib tu ban le workshop e ban participate tu kan ya gati tian ban ipor bang sajib sa nagalan ni long bang amlat por pat khamyo kan ban le jala jungi mta te kala sedang kiu hi dak sarkar ka jarap ba kumingi ki artis mo ki badan ka dika sab da sarkar kala ban ông này căm mà bukan ai di kendro aki dan bang apo kasih jungi la don dem nyimdai syuk bang khot na bar kawi te kadika jing tristom jing minut kanu kamru la minut nang nyila bite le adu kam ka ba kumnu la dangi tristom ngi pile jengmut bang nyila bit ban le iki tai bakong san ketua hamut peran ru ketua bang nyeyo mga bitiwi perlok ting syukot no kumya kibaya trelang ken kani hamut peran ni kelabun kendro aslong dia ndo te ki kham stunat de ka yu hi scenery hi buan pat ka syong haki customer ru dada ki kuwa ban ông có cho customer te ko ki kwa kumno ba bakin pha ne ông ba sung tanat te kita nak jindro kat dewe nya ka wat kamai kita jupi menta te kala long kum tai long ka syong ka jing pha ki brio la dang ayo ki customer hi long ayo ka kam dang amyo te bun ngasu trade kiwi kam ru ka kertang jong ka de ikit ku parnong sit
ngadi na kenshi te kajing wani shim menta jonga hakani ka Amrit Cement champion han kalong unexpect ba nomor ba nga ka to kapor baki ngai I baki shim online audition dia ka to kapor ngamut hiraban participate hakani nomor bangadang don exams re ngi ba ka ipor kelas date ban ipor te atau ngasih send ke video mah kade video bala rem hi katoru te ngasih send ke video ngasih post ngasih tag iki dengan yok message banga poi top 20 kan te nak top 20 hani menta grand finale kan te ngalak sngu tenat pan roi na du kapor panang dam Rius 6 kajing sim menta ningkong jonga te kade hi mane tenang tu pada ipa yang apa adan syai kata kasap te I yarap yang akan bangan let simentas hagi competition hakapor mangdap katway snam kijiroi ki bang sutenat te kide kini ki pop hi ki balong ki ba khamlong kham e khndiat akwa ha hamju da khamroi re to ki ba kham simple namar ba teng hagi competition ada ngi choose pula ki ba simple ru kamot kanong le no e ke ngi tengah choose de ki ba kham e hi jingrai tengah choose ka to ki jingrai ru kadai ba nga inspire no we u barwai apa the voice ruai ka tu jing ruai te ngabut be thik ko maule ma u kan te ngadan hi ki ba change khndet khansat te kom to ngarai ngala ju shim menta habun ba ki competition ka bang shim menta ning kong du te ha ka por bang dap khat we snam ka de ka voice han kata ka de jong ka west but ka south west hatung ayo first runners up te ngatrai saki longin ong betang ki competition ki ba kham he ma te ngatrai saka cherry blossom singing competition hatung ayo first te ngatrai ka sukan ut niam ayo first sukan ut ayo first te hangni mentakan ngamtip ka ikapan jama lada job ne ramro akan be ladi ngade utau champion ken bangala poi hadu kan ka top 20 ru ila de lupa kita kinong job te ngakermen ka babha ngamla bantip ka ikbau blei lada udan sha u ibit sha yang akan dikesngiru ngan sa job hi palada kam dai kesngi jong aru ngam sungu e kata nganjat be sakmat kan pan peteng ya kan oh di ruai no di ru ki jing rai na ladi te ngala sedang hi ban tho katukat ni tangba ngampat penbi ra nomor ba ngadang hapwat jing rap na we ru kan ha ma te ka message ka bangadan ban ang khun samla te kalong ba ka e ka bau bleu la ai ngi kasap ka bakar pang ma ngimre ban penla na e ka ide ban seivet ban penpau perthe ka ta kasap kan krang ba kiwe kini i ngi rangi dan ne kasap ban roi ne ban sharp ne ban le euro ide ban sei ka ta kasap ide ban penan kam hok ya kata kan krang ba la sai la sis ngiru ngin langin kandan kan kata ka jingkan mau ngi ma bangila long kita ginong roi men sha tang ta hadu bangila temen hadu banginda let no nani ka sla perthiru komot kanam jingi kan sa kan nga ka jingkwa chonga kalong betang kata ka jingkwa chu iparu pa jonga iong bet ba phidei ban tristam ya ka ekbo ble la ai komot ni be sakmat kan te ka message ka bangadan ban ong te kadei bet ba ladangi le kinu komot ladangi job ningi ram ngim de ban do jengkermen ngim de ban kut no tang to lengi de ban yai tristam yai persang shu ladangi job si sian komot terakhir ko ikis ngin sapo sa thong jang jinjap kan tang ta ku leshi bot hanga te kajing roi ho kadai kata ka ba ladangi dan kinu ki jing e jing susi teng ngashiroi komot kala long feel de dengi roi tu jing roi yule long ka aisha kata ka jing pengen mo ka jing roi la ban ong no te kum tai